Sinjuk ki Kynduh Katholik Zone 7 bat ka Mawbri Parish ki khot ki wer sngo Bhoi ki Longkmie ban chim benda ha ka dor bar pelun ka Hynñiew jong ka Sinjuk ki Kynduh Katholik Shillong Archdiocese ka ban salong ha ka ar bat lai tarik unok pra arjar ar pulai hapo jong ka Zone 7 ha Mawbri Parish. Habakaran syakilat pathai KHUBOR na kaliang kinong yalam jong ka Kynduh Katholik Mawbri Parish kentup ya ka kong Marbina Nongrang Working President Zone 7 ka kong Trinda Lingdo President ka kong Dominica Duya Public City Secretary ka Kynduh Katholik Mawbri Parish bat ka kong Balansya Nongpo ka badeiru ka advisor ha ka kerteng jong ka Sinjuk ki Kynduh Katholik Shillong Archdiocese bat ka Kynduh Katholik Mawbri Parish ka khot sngo bahaya baro ki Longkmie bat na kaliang kitay kinong yalam kilay thuru baha ka dorbar pelun ondan ka mas ba khoj ha ka porshipo beje minstep hapo ka jing penyat le niam da umos Reverend Archbishop Victor Lingdo bat on penbut da ka cultural program ha ka porshiteng sngi. Ka dorbar pelun jong ka Sinjuk ki Kynduh Katholik Shillong Archdiocese hapo ka jingalam jong I kong nomi President baning kong jongi kila ra ya kani ka dorbar pelun nak wei ka zone shakwei ka zone as dang ning kong ha ka zone 1 but labot ha ka zone 2 zone 3 zone 4 zone 5 but zone 6 mention snem hapo zone 6 dang syudap haka parish nongpo bat menta usnem pat kaladai kapali jong ka zone 7 kani ka zone 7 jongi ka kentup ya santali ki parish kata kalong ka parish sning ka parish solat ka parish maulasnai ka parish umber bat ka parish Mawbri bat kani ka dorbar pelun ka Hynñiew ngi lara hakani ka parish Mawbri bat da ka jingkemen jong kani ka parish haringkat ka Kynduh jong kani ka parish Mawbri kila pediang da ka jingkemen ya kani ka dorbar pelun ka Hynñiew ka bangi syayat pali na uwei usnem sya uwei pan isau kemen sikadai ba ka dorbar pelun jong ka Sinjuk ki Kynduh Katholik Shillong Archdiocese ka Hynñiew kan salong menta usnem haka ar ba lai tarik December ar hajar ar kulai haka zone 7 jongi haka ne ka parish Mawbri. Ki delegates na keleng ki parish kin sapoy haka sni sajan kata kadai ar tarik December. Bat haka sni ublay ngin sedang da kamas bukuat haka por shipau beji. Haka ba imos Reverend Archbishop Victor Lingdo in salong inong kina barang ba haka tay kamas bukuat. But haka po si tengsi and sabot the cultural program but kiway pat di program. Te haka kerteng ka Sinjuk ki Kynduh Katholik Shillong Archdiocese ka zone 7 ringkat bat ka Mawbri Parish ni khot bat ni wer sngaubha yepi baro sya katay ka dorbar pelun bat bapin yawan ban shim benta ha katay ka dorbar ngi wer kerpang ya baro ki Longkmie khamtam namar ba kani ka program kadai ka program ka bakerpang jong ki Longkmie tidak ka jingker khu jong ublay ngin say syam lang ha katay ka sngi lai tarik December ar hajar ar pulai ha ka parish Mawbri tengi khot bat ngi wer biang yepi sa si senpat bapin yawan ban pensit pensengai lem yang ngi ki Longkmie kublai sibun kublai siajar ngu kublai unker khu kerdo yepi baro